Kaniri ka All India Radio Shillong ka kuboran pulia phidi meri na ngudi walang. Kimat ki bakong sanja ka kubor ng takastem. Pinkiyo katna pulia puthi jong sarkar India ya ki seat ha ki school GNV ki badan hakaling kari. Ka sarkar kelapan klang bhai ka jing apahra kum shibanta ban penne ka sukasan ha ka baydai ba ka jing khat pakang shnang jong ka North East Students Organization. Ha ka jing yakai National Championships jong ka Reliance Foundation Youth Sports Football ka Shillong College bat ka St. Anthony's Higher Secondary School Shillong kila job ha ka jing kun final. Ki kubor ki babnya. मंत्री का तना पुलियो को थी जो सरकार इंडिया प्रकाश जावड़ेकर जिनका सी उला कुबूर बन पंकियों सा सन हजार की सी रही स्कूल GNV की बरंगा कल्याण करी कनीलन sedang terekam no naduk mentausinan haka keruak kubur bala permi dia kata तना terekam la ong meminta ka jingdan ki si rही स्कूल GNV kala kiyo sha ka san huai हजार tali na ka bamanshwa ka baran sa 100,000 hindu spat tali ka ongru ba hakini ki sausnem balala lapan kiyo khandai हजार tali ki sir hai ki school ki babiang bar ka jakasa na ka bentai ki khana puli ujawade karu ong ba kani ka dikalat ka babiang tamban yo kentiyo ya ka puli puthi hai ki thanong kendong bakin yo banyan kat kumbalong ki khana school hai ki jakasar Namar ka jinghat pakhang shnang jang North East Students Organization ha ka than shate lam ni barok way mentakasni ban persha ai Citizenship Amendment Bill 2000 ki pulit ke Shillong ke lapan klang bhai ka jinga pahara ha ka leng ka sor Shillong badha ka East Khasi Hills District hi barok way West Peak East Khasi Hills District u Davis Marak ong ban pening ka jing talasi ha barok way ka sor ban pinti kina bakanam dan ka jing thot ha ka sukasan Ulai thuru baki pulit kin penshitom da ka bating e ki brio ki persang khangnat ki tu ki belet chala ki jing tre jing kita laban penkan mau biang hangni ba lasta mi ki kot lingkadap na haki benta ba pher jong ka sor Shillong ban pan jing kershani ki pat ba ha ka bai dei bat ka pakhang shnong Uchi Secretary Shaka Sarkar Meghalaya ula batha bana ka daw jing jing khat pakhang shnong jing North East Students Organization neso ka sarkar kala penthikna ban penkhlan ya ka jing pahra khnang baka sukasan kan amsha penthot ha ka por pakhang shnong Baro ki office sarkar kin plelut mentasni ba ka jing mantre jing shakri sarkar Devin Pha Asho Chief Secretary hashwa ka por khatwe bujim step ka sarkar kan penstam ru shakri sarkar ki bamdan halai ki jingtre klem da yo ya ka shuti ki babiang ha ka mit jang kasni utrai bala dab ki brio ki bamla badi thu ki lakawang petrol bomb ha ka headquarter jang BJP ha Shillong katika office rekam jang BJP ka badan Habiba Road kala julor da ka jing ing jang ki jingkhang yet bat ki biar jang ka West Peak jang East Khasi Hills District to Davis Marak nin ka siulo ong baki pulik kias dang ka jing tokit benya baki dan ka jing subaya line samut ki brio ki balale ya katika dusman Ulai thodu baki rang ba no lam jang BJP Shillong kimbat ujot FIR ha ka bayde bakate ka jingja ka belaja ka por kumba shiteng sinya minsin utrai Wenu kini ilang ka BJP lapan pau ka jing suba baka jing syakawang bom jang ka office BJP ka laban day na ka jing yaki NRC ha ka than chate ilang ni Wenu kini ilang ka PDF ubadairu menteri ka tanat ki kampen roy hasar uba hamlet doling lapi asnok tilang baka kenhuan ka bersya ka Citizenship Amendment Bill 2000 Uba doling lo ong baka kenhuan ki menteri sarkar Meghalaya haus nem balala lapan pau ka jing persya halor katika bill Wang baka sarkar India ka dewan buram ka jing snow jing yung sungshnong ka than siya ilam ni Hakawi perkaliang mo MLA ka BJP uba AL Hekru ulo ong baka kanhuan menteri sarkar jang Meghalaya da ka waikasur ka panpaw ka jing persya ya ka tika bil bat mauru uday udukhat jang ka kanhuan Kaniga kubor ka wan shakina ka All India Radio Shillong Ka sarkar Meghalaya ka snowscam baka jintay ki jaka ni ki duwar bandishar ka jingrong jimi jing ki brio sa ka jala kansa sedang no shen habay kiran mi kinaw patay kubor nin gasni umantri rang baka jala konrat ki sang mau ong balala ban pendep shibuan ka kam ha ka bayday baka tiga jing tumu jang ka sarkar kung ka jing pinyo ki jaka ki babiang habun tali gitan Uong baka sarkar ka angot banyak pendep no kam kloy ka jingtre bat minta ka snu kemen shibun ba lala banyak syakmat baka jing tumu Laban penting mau yang hangi baka jing tumujang sarkar ban bu iki dua dan iki exit point hagi benta ba pher jang ka jila kan lut kumba 1000 klur tingka AA
Kani kalongan tembiang ki jindawa jingan ninge ki ILP ki padawa banteklah kami ke jingan tu ki mendir Sha Meghalaya. Ka National Green Tribunal kala batha ya ka sarkar Meghalaya ban si shispa tingka kum ka bai musur namar ka jing mamla te la kam jongka ha ka bai dei ka jing ti be anyu do yong ha ka jilla. Nakaliang jong sarkar Meghalaya mentaka dang persang ban ur khmat ka an persya ya ketika hukum. Habai kran kinang profai kubur Shillong nang gasni menteri rong ba ka Meghalaya konrat ke sangma uong ba ka tanat ka mapet iki kam an kadang besar banyak bahaya ketika hukum melapeni dak MGT. Kat kum ka jiat ho jong sangma ulo ong bai ka te ka pisah hak bandong na kinong khay doyang bat na kiwe hilat bat kan naik ban uat wah khmat kayang besar bah khay do jong kari kenang baka MGT kan kelabiang ya ka jing peni hukum jong ka. Ha Meghalaya ka jing persang man pelat yiki khat sangur kinong pedai krem doyong East Jainti Hills District kadang beteng haduk henang kesni. Minta keladang pelat lai tiyo hendrai 4 laksai kalong kaman jong kinong bala ki berang sakut ha kate krem doyong ka bala shlei da ka Kida khat jong ka tanak penlip ding ka Odisha henang kesni kida pentri kam de ki ter ki bethamai bantan ya ka na krem doyong. Hakajing kun final National Championship jong Reliance Foundation Youth Sports Football kabala long hining kasni Navi Mumbai ka Shillong College Higher Secondary kala penlim ya ka Malabar Special Police Higher Secondary School da san goal la saw haka tiebreaker ka basong shit ba. Ufredi warba jong ka Shillong College ulayo ora ikanam Golden Glove haka Senior Boys ka ba ubanyay karaswer ulayo ikanam Man of the Match haka final hining kasni. Hagatuk Junior Boys ka St. Anthony's Higher Secondary School kala penlime ka Maharana Pratap Sports College. Ya ka kusnam Golden Ball layo Robert Khongjo jong ka Shillong College. Ka India kala tau history thamai da ka ba job ya ka test series ha ri Australia ha ka sien ka beningkong kata ar la ka we. Ka India kala kamai ndros pa arfu arran bat ha buang ki wicket ha ka jingtiet ka beningkong bat kala pan habo de barok ki wicket ka Australia kat ba karang yo kamai tang lais pa ran. Katu gani ka khubor kala kut bakala wan shikila ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata khapor prabaji niya so baga Delhi station na ka bata ka khubor ha ka tin Hindi ban penbut ka khubor phareng ka khapor pra khatsan minin. Kani gani ka All India Radio Shillong sabhaban amantai ki khubor na Delhi.